Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kashlong la jong kala penlem ye ka rangda je da laiko la not ha ka jingya kun semi final ka beningkong jong ka lumpung ye le kai Meghalaya State League ka balalong hamadan kyang nang ba stadium joai ha ka skin sat jan jong ka tayo ha ka kinta ye kun kashlong la jong kala yo ban penki ye ka jar ha ka minute ka ba khan reu ka bala thep da u Henry Ford Nongneng penbut pat sakakul ka baar jong u Hardy Cliff Nongbri ha ka minute ka ba san pusan bat kawai pat ka own goal ya ka bala thep da u Arquis Wanyang jong ka rangda jit ha ka minute ka ba prapu ar